Kajingikran baka khasil satrmos district council ke HDC klasim ya kasinjam ban ai ke building permission ban shna yeng haki jaka bat shnong ki bahab au put sam ka council hi kalawan ra ka jingso khia na kinong ya lam madrang ba shnong namar ka jingbam don ka kendon bakindei ki benta bakongsan hakani ka jingya linti ka ki HDC kumta banya thiri ki jing e ki babun ha ka no phai si kan reutric julio ka executive committee jong council ha ka jingya lam ba pinya sing CM chief executive member ba pen singai NCM deputy chief executive member uba tei bor lang pathau executive member in charge building bylaw lem ki officer kala penlong ye ka lam ber ki nong lam bat rang ba snong na ki sandili ki sinjuk ki nong lam snong bat marjan bat ka sor silong habakren sikilat pathai khbor hadin ka lang ki nong mi khmat na ki sinjuk bakan thop yo ba banteli nari rang ba snong ka nong rim bat uba juda walang rangba snong kamaupat kilong baka bor rangba snong kamdei ban shakhen charut na ka jingthmu pentre kam ka building bylaws council bat ka don kambor bor ka muhor ji munjur na ki bor snong shwa baka ki HDC kan ai ka building permission nila ya lum ni ki ka kenhun jong ki san sinjuk kata ka bakan thop ya ka sinjuk ki nong sancha snong nong thmai pelun ka sinjuk siliang umkhen ka nong sancha snong siliang umkhen sinjuk jong ki nong sancha snong jong ka pentor ba rokwe nang ta jong ka laikor bat jong ka persilong te namar bangi hap shabar ukut sam jong ka municipal kumta kan kat kumba pietip ya kan ka building bylaws mo la hapan pentrekam nakaliang jong ka district council kalong ka bangi apa yang sultanat syai kata nama bakawan ling baka district council ka balong ka snat ke bapet ru ya ki dorbar snong ki hima ke no baro te hnrai hak bayi dei pat bat kini ki ibatkan ka building bylaws ni la ya kendo kirki namar ki don khendiat ki ki ba hab ban penbet bat kim ya dei bat ke ba le hapo ka urban lani municipal area bat ke bangi smo ba ke dei ban don ijin kala bat itai ilong ha ka bayi dei bat ka jing ai jingbet ban tei lani ka building permission kam sim dan kanu ka legal sanction ban ong ba ka dorbar snong ne urang ba snong un recommend un certify lani ban ai kanu ka NOC ha ka bai dei bat ka jing snayim te nrai ha ka ba ye dei pat bat ki por ki barem bangi yang simi kini ki building permission na ka office jong sim te kebarbuar kau judan ke recommendation lani ban forward ya ka bat ban ai ro ya ke jing menjur mah lani ka NOC ba ni haban le leng ba urang ba snong lani bat ka dor ba snong kumta ngi sngo don ka jing khuslai ha ka bay dei bat ini ta ka daw ngi pai ha ka ni ka sni ban ya kren bat ka district council rengkat bat u ka jing alam jong CM ba punya sing CM bidon rengkat bu bat i ba PNCM i belong to TCM bat i EM in charge jong ka ne ka building bylaws te hak bai dei bat kini layo ya kren ya thir shibun ki ke ho hadu menta te namar bakarang dei ga ni dang wan ra ya kani ke jing ut jing nam la ni ke jing pen i jong ke jing duna te nakaliang jong ka council ro kala penpau syai bat kala penpau de jing kemen bat pediang ni kini ki baro bat kan le bat country kloi ro kini ka kam ba ngin la banyak kendu yang hau ni benar banwan kenang ba ngin la pat banwan ra kini ka session la ni ka po ka session jong ka ki HDC ka banlong hau benar August kenang ba ki kam kinum don ke jing mensau ha ka bai dei bat kasinsyar kadar bat kum juru ha jing ai jingbet ban tei yang ni to building permission pi ha ka bai dei ha ki por ki barem kata ka bamut yang ni phai biang saka hima melim to baju ai ka building permission kalong ha ka jingpet jingpi jong ka dorbar snong hi bat ki urang ba snong rengkat bat ki kunhun ani kinong kit kam ngi jupet na ka por sa ka por ka jing tei yang khamtam ha ka bai dei bat uput usam jongkar komisionayen ban pelaj jaka na ka kenro lani boundary hadu kolom jong kayen kata kadai ka baningkong ka baar ni kum ki dorbar snong ni petro ha ka bayde bat ka jingdon ki parking space apo kata kanu ka yeng ka baki sna nang ta ki septic tank ki sokpet pat
kamtam kum hakani ke juk rum tale ngi insist lan ngi penbor hai ki long ye ki nong shna yeng bandon ka rain water harvesting nani ka jaka pelang slam ti enrei hakabai dei bat kini ki khniat sngi pat kladon ka jingbam ya sotu jingot namar ba kini ki bayo e ka building permission now sim nani na po office jong sim melim kini kinda lech po kilech po MSCB lani MECL ban pan ya ka power connection and electricity connection kila sya pan phai no bat ong banwan ra ya ko occupancy certificate na ko office jong ka KHADC te kumta kala penthut iki pat ba bat ka bu iki hak umdum bat ngiro aba ki wan phai pat sekisnong hi shwa ba kimyo ya kata ki wan phai sekisnong ngiro nya kendu man kapor ye kita ki jing iwei hadin iwei kumta ngilaya syong bat ngi mir jumut itaro ide iwei na ki jing ekran bangi labu hakmat jong CM ba kalong ka ba bat itaro nakaliang jong ka office jong KHADC hi kila menjur ba tang da ka NOC jong rang wasnong ban asya ka KHADC kata kala pen scam ban yo ya kata ka occupancy certificate knang bakin yo ring light bat kum juru ha ka bai dei bat ke jingring ya la ni ka water connection namar ba ngi de ban so thu ni im ha ka ni ka juk ka ba menta ka juk ka jing jong ki babun ki ban la nang la start kam long shu hero ban le umdum namar ba kani ka ladang ni snu thu ka jing pen trai kam ya ka kani ka Meghalaya building bylaws kawan menu arhajar khatsan hadien ba ladon ka jing tai yeng ke flip mo om tang siki jaka sabar jong ka municipal rai kham tam ro wat haki municipal area ro ladon kum kita bat ka ladon ka jing ujur lani ka jing file ya ki petition hapo ka high court baka sami kani ka Meghalaya building bylaws ban weng kita ki jing tai rai kalong ka badai bat ka babhahi namar ba la ka jingtei ka dei long ka pakai ho ngam ong ba ki jingtei yeng jong ki bre ki jongi ki tei mata madai ni tai ngai ki da tei bhashi sha ya kata bat ba ki snutu ya kata ka jinghap kan ka jaka jongi ha kata ka bangi ong ka seismic zone 5 te kum ta ka jingtei hi jong ka yeng la dang ya kran shi sha ki bre umdan ki batei kulma ngai lai ngai ha ka bai dei bat ta ka jingra malah no te kadai banyak kat kum ka kendon balabu dak ai nang namar kata ngi hap an pediang hendrai ka ba ngin simpat nakaliang jong ka mudah ngi snow kam dei ka rukom namar bangi hap hapo ka jingpet lani ka jingkmi jong ka municipal board lani bangi hap ha ka municipal area kumtang mangalak kren basdang ngi pediang snow ha si saya kata bakal awan nang bak HDC but abat tray ni baki pentray kam kini ni di bani bot hot kala ban kam enrai kan ya rapat yangiro pat haga bai dei bat ka jing snai kan long ka babet ka berhenti bat ka bamdan kan ru ka lat pat banyo ya ka jing ujor na kinu kiliang haga jing tai ki jongka namar ngin hapanya kat kum ka jing start ngin hap ya kum ta men chwa ngi tai yeng ngi tai ngi hudro do kulom ngi dro do let hai kot sada spun ngi la yo ka building permission nrai menta kamlong shu kum ta kanu ka building permission la dei ban design la ni ban dro da do architect la ni engineer ba la long la license la ni certified da ka KHADC la ni da mudah kum ta kalong ka jing sngan kanu ka jing tai aba ni tei yang kala ban kham hendiat nreng ngan hap anya pat kat kum kapur ni sungtho ya ga jingdan kam jong ka building bylaw hakaba ladangi ni jor ya ki por ki bamansuan rong bagi briu gi de yeshna yeng ka bashimala ni armara tenre haba pet bat haba bishar ya ga ni jinglong ga jingman khamtam ha ka bi bagi jingshna yeng jong ki briu manta tikira yeshna na gi balai mala gi basal mala te dan kam hi ya ka ba kan biang ya ka plan kan biang ya ka jing thau ya ka jing wa kanang ba kanang wan ra ya ka jing malan ya ka jing jaga ba shor kai hakis ngi ki por baro ki banang wan te kata ga diga ha ka kti ga jong kum ki priu ya ka bangi ha ya ka ban pe perman ba ya kata te hanrei ka jing ang nut na kaliang ga jong kum ki dor bar shnong ki ba ha akini ki santri ki senjuk akini ki santri ki iriya ka ba habangi puli ya ka ni ka building by dong
Te kamdei ka building bylaw jong ka district council kadai ka Meghalaya building bylaw ka balashana da ka urban affairs jong ka government of Meghalaya. Ya ka ba hakani ka building bylaw la pau ba ka authority kadai tang kamuda bat ka district council. Te kamuda kan pe ya ka municipal area ba ikini ke scheme area but ya kiwi kum ki special project. Te hendai na ka benta ka master plan area te la IT ha ka district council ya ka ban issue ya ka building permission. Te hendai abang ini pek ya kini pat kalong ba kam simladon ka rule lane kam simladon ka kamram lane ka jingkit kli bat ya ka ikhtiar jong kidor parsno. Te dai halor jong kata ya ka ba ibang iwan ya ka ban ya kendu hang ni mentaka janme kalong ba ngidawa nomor ba na kalian jong ka sarkar jala kalawan ra ka ai. Bakal IT siya ka district council ban pentrai kami gani. Banakal yang gajong ikum kita bersnong ni dawa banakal yang jong ka board jong ka district council kan ra ia kani ka kubor sya ka board jong ka sarkar banakal yang gajong ikum jong kita bersnong ni kwa ba ka ikhtiar ka role but ya ka responsibility jong kita bersnong kadai bandrung ha ka bylaw kenang balasai kita bersnong kin scam ka district council kan scam nomor ba kumbalong himenta bakadai tangkum ka kortisikol kadai tangkum ka kortisikol haba nakalian juga district council kapan nangi ke dor basnong ya ke NOC lane ya kata ka occupancy ban ai ka recommendation haka occupancy certificate tian rai habangi bisyar pat hakani kalo hendai kam simdon ya kata ka jing petha telesi kani kala banbu ya ka jing ma ka bakraw na ka benta kani ka institution ka jongi ka bakum ki dong shwa man shwa ki jongi ki la saindur haman la kawai pagawai kasinong tegade kata ka bangi da angnot nakaliang ba PNCM Deputy Chief Executive Member ula pensyai ba don kam ban penkelai ki kendon ka building bylaws halor kate ka jingang not ki nong lam snong bat kumta ondang ye thir shu ya kan di ka benta kat kum ka Meghalaya urban building bylaws kading kwa jongki kalong ba kan syai ha ka bylaws kai ka kamram jongki ba snong dong ai small example menta habagi beriu ki apply ka building permission nangni na district council kamdon kanu ka bak deu syai kum kani ka bylaws ya kai ka kam ka babu orang ba snong di benda hendai na kaleng office jong itang na kabentaban pen and bolt lang girang ba snong yung ba page haba piwan pan kanu ka building permission atas lang ya ka recommendation ne ka no objection certificate now rang basno ya kataru kidang ong hiba kataru kalong ba nila syule namar ba kadi ka kamram jongi banitelang rangkat bagi rang basno hoy kedon ko ka close ka ba ong ba ka authority kala ban pan shushu ginu ki document ladadon kam di haitai bentai close ni rung ya kata ba ong ba endon kam ya ka recommendation dongu rawasno kawairu kidon ki yang kibala national pa iswa bangin pentai kam mangi ya kanika building permission ya gituru kidon kam ya ka occupancy kidon kam ya ka aman apply ka occupancy certificate tenne ya jingi ka application occupancy certificate kam da shai kai ka rule jongu rawasno hangneru ka jingkwa ngalong bagire ka occupancy ru ka di bandon ka jingho ba shine orang ba shnong ba hoy kan ka ying la national pa swaban pendri kam ya ka building permission ki kata ka district council dia kataru kamdon ka ba shai ba ite kataru ki ko ban pendrung kum ka na ka bylaws knang ba kan long officially but provisionally la long kat kum ka bylaws nang ta haji dei berkini ki fees normal fees badi ban siu nam ta permission kadon ka slang jong ka men ka ba ka pun klan bukan ka bylaws te hangneru ngi sutu ba kam dei basuk lada ka he than ka fees yaki no apply building permission ban kham simplify kat bala ya ka proses nang bakan pensuk te meneng yong ma lakum dukum nu haji dei bat ka occupancy certificate boy bala yo ya ka jing pensisya na orang ba snong tenginom Islam ban issue word ya ka occupancy certificate kan bagan nembu jing ai kai ba
Kebaar jadi ke building permission tu namar ba. Ngidon ya ka empanel engineer, di sama engineer ke bangla empanel ha ke di zonsul. Nama gini kita lagi export ke bala jule berobor apa mudah gitu gue. Tidak ada aplikan ki pasna ya ki plan lang begini ki empanel engineer kan state yang iru namar ba kila amlini kan kam. Tendai lah taki lagi lang bagi wiki engineer bagi empat panel mengyang ni kita bun ki technical problem yang kai kalau saya bagi haban pak bangsa kita try ban penpej tinggi ban pensuk ikan ni orang balang mungkin identify no kambun yang panel engineer hang ni incim kita pak julai amuda kadang gua kata nang bun kadang pensuk kita lagi sina magi kanum simportan aji dia berkeplan te maria poiru nama ladil pagi engineer dungina ni bangila recognize te kam state yang iban aiga approval ko te kita ki bagum kita ru baru kita ka jing slam dia kalau marba ile ki engineer ki banabar import persu tu bahaya ka kum lagi dia kan building bylaws impolong well versed kan ya te kami problem tentang in company suk bandon ka empanel engineer ka ban balakam profession agak balakam as specialized kan kam kenapa kan pensuk apply ban pensuk ni ban issue ka permission so bangin pha saya komen ingin sakol lagi nomi kamat dongin gisnjuk ar laingon ni sausan ngon ban finalize so bangin pha sih ini nak lagi dongki gisupnan sukmen bala ban itu hilang berka dismusul jadi nalo kita ke dondu katu kadela seki close ki bange haban pendrung bagan nom pen bun kam than yaki nong apply ya ka billing bylaws di kajing kwa jongki kelong ban modify ni ban amen katu kan ni benta jongka building bylaws kenang ba kan pensuk lagi nong sosno sebentar ba puur penggelang gelang ba habon ra biang hadul anu try pinya ya ngini persiang ban start ke department minta kanang prepared ya ke iga bangi aku prepared minta ski pada din bagi la prepared yang segin cuciak hamnu baidon kampan yogi komplet adin nang tarangin prepared ya ka draft modified amendment ya ka building bylaws kenang bang ini yo ban call igini ki stakeholders ban discuss ban pa government ni lek lek bala mensua ka pinong kumnul da piagran ka fees ru ka bahaya ba kamdei ka basuk ni pai ba ka paaru ka proses ka bampor ba ag babun ki benta kamdei ka basuk ndei ka council paden namar bangi la percang ba ka bala ban simplify wai ki ju ki bylaws ki bangi ya tri lambar ka sor kan ndei nya percang bala ka fees ru ngila bring down te kamut kala company rap sibun but kumbagalong menta kam dodon e kanunu ko complain ni tanga baong ba kam slam det pat bakam jing bomrung ka role jingki ram ba shnong ka dei ka process ban issue ka building permission dengan iki pai ba ki kam nong happy namar ba kam da compare bat ka muda kas ka persibune namar ba mencoba simpor ki benai ki hani kam da kata-kata men ban apply ya ka building permission ni hab recommend ram ba shnong kumi kata ngi hab insert haka amendment jungi ban phas ka suka occupancy certificate do ban tho ban pensisya bagani ga ying lashna shwa ban bentri kam ka diru kataru ka kam ban don haka lu bylaws jongka state nang baga kanlong baganu kanu ka bangi bentri kam bergenang basnong ka don daga provision provision ka bashay haka bylaws di kumalang menta ka sulong bang issue verbally yaki tinatawag ki kwajing ki kalong banda pendung haka bylaws kadang kajing ban le no tin kasi ni bylaws karang ya kata no problem ngi kata rung ya keren ba sun in translate no tin kasi kenang bakan pensuk iki instruction Habatin pej bahagi ki sharp plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus f hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
Ka nutrition bakam bha, ka jing im bakam bha, pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.